Namar ngi ïohi man ka jaka kaba kane ka party thymmai ka leit pynlong jingïalang. Ïa shad ïa kmen. Uwei u khynnah samla nga khot ko ba ïeit. Nga ba phi shad, phi shongshit, phi rhem. Hangno phi sah? U ong ha Shillong. Ei ka boot phi don, ki pick phi don? Em, ngam pat shon dur. Te nga ong kum kata ruh da dei. Khlem shongshit ki paidbah, ki khun samla kiba tang hapoh 18 snem ka rta. Kita ki pat dei ki nongjied. Pat dei ki nongjied. Ki nongjied ki dei 18 shajrong. Nga mut ban ong ïa u rangbah i Bah Ardent Basaiawmoit. Khie leit wad kloi mynta ïa kiba 18 snem shajrong. A few moments later.